Khublei phi baroh. Ha kane ka janmiet, nga don ban ong ba ha ka Ri Bhoi District jong ngi la don san tylli ki case, bad ïa kine mynta baroh ki don hapoh ka jingsumar ka jong ngi, bad kim don ha ki ïing ki jong ki, ki don ha ki Corona Center jong ka district. Nangta pat de ka long ba namar ka jingkiew eh jong kane ka case khamtam eh ha Khanapara, ngi hap ban klam curfew naduh mynta ka sngi haduh kine ki sngi ban wan. Ngim pat ai kano haduh katno ka sngi, ngin peit shuwa katkum ka development. Ngin peit ba ngin lah ban teh lakam ïa kito ki nongshong shnong hangto, khamtam eh ïa kato ka ïing kaba la ngat ïa kane ka jingsngewsih, namar kine baroh ki case lai ngut ki dei na kajuh ka ïing. Bad ki dang don shuh ki members jong kato ka ïing, bad ïa ki ngi la pynshong ïa ki ha ki ïing la jong. Bad ki haduh mynta ngim pat ïoh kano kano further information shaphang kito kiba ha ïing, te ngi dang ïa peit. Te ngi ïa kyrmen hi ba ngin ïa lah ban teh lakam ïa kane hapoh katei ka jaka kaba don mynta. Te tang kita hi mynta ka sngi, bad ngi shu kyrpad ki nongshong shnong ha katu ka thaiñ bad kine kiba nangne. Kumba ngi shem hi, wat la dang mynta ngi la don lockdown, hynrei sha kine ki area jong ngi, te ba bun pat de ki dang don ki briew ba kwah ban leit die jingdie lane ki leit thied jingthied. Wat la mynta ruh ki dang don hi ki briew kiba dang wanrah ïa ki jhur ki jhep hapoh Nongpoh. Ïa kane ngi la mana naduh nyngkong, ngi ong ba kim dei ban leit kit leit siew leit tda shathie shapoh Guwahati. Hynrei ngi lap pat de ba une u jhur uba poi hangne ha Ïew Nongpoh, kum u sohmynken, kum kine ki byndi, ki dei ki jhur ki bym mih ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Hynrei ngi ïoh pat de ha ka ïew. Te kane ka pynlong ka jingkhuslai ïa ngi. Te na kata ka daw ngi la ïa pyrkhat ruh ba kane ka ïew ba long weekly market ngim nym pat shah ha Ri Bhoi jong ngi haduh ban da kham biang pat ka por. Hynrei kine ki ïew kiba ngi pynïaid ïa ki jhur ki jhep ki jong ngi, ngi la ïa pynbeit mynnin bad ryngkat bad ki rangbah shnong bad katto katne ki nongpynïaid ki ïew, ba ngin practice ïa kato ba kin die ha la la ki shnong, bad ki lah ban die ha kito ki ïew step ïa ki jhur ki jhep, ïa ki ïew soh. Ngi la pynbeit hangne ha kine ki bai lane, kine ki ïew die bai ngan ong. Ngi la pynbeit hangto, shen ngin sa die noh ka ïew step hangto tang ïa ki sohtrun bad ki sohphad. Te kiwei kiwei pat de ki jhur te kin long beit shapoh kito ki ïew ba la pynbeit. Bad ngi kyrpad ïa ki public kin sngewbha sngewbha wat ïa haba phi ïa shong dukan ruh, ym dei ban ïa jan than lane ka social distancing, phi dei ban ïa aïu, phi dei ban ïa peit bha bad phin sngewbha ban ïa deng ïa ki mask, khamtam kumba phi ïohi hi ba ka case ka la nang jan shane sha dong sha thaiñ jong ngi. Te ka la jan palat, ka la buh ïa ngi ha ka jingsyier. Te sngewbha kane ka jingpang hi ka long beit tang lada phi lah ban teh lakam ïa ka, ka long tang na ka jingsumar hi, kam don pat da kawei ka lad. Te sngewbha ban ïa sumar ïa lade. Khublei shibun.